sugar na kashlem jong unong san hima. Kawai ka jingjia kala kali menta ka sengi ka pratarik ukalaling kod arajar arpusaw surok ba National Highway 6 kabadang hap umtreu Ribhoy District kawai ka long kami kala klat no hasyan hadin ka jing Syaban hakin narpus kibala hap na ka jing kala jong kawai ka trok kabalawan na gitan gohati pan keo shalong kabadang registration number JHCX sao ar kandaisan katkum gutalong kubor balayo lum na kibor pulit laya tho ba ketika jingjia kala jia ka por sao baji janmit kat ba ketika longkemi ya kabala tip kerteng kum ka kong kleris nong si lai pu hunyo snem karata kadang tmu ban lek pai shala ying hadin ka jingwan ngolem na ka wei ka jingyap breu kabadan ha ketika snong batru kabadang don jingya dei laya tho ru ba ketika longkemi kabala ngat ketika jingjia ba ngosi ka dei kabala don henreu ngut ki khon bat kabadai ru ka nong trei jong ka tanat ka kot ka khia katulong kubor ni kipulit kalaya thoru patang hadin gani ka jingjia nongnya jong gani ka trok la phet krat yala di badakal yang kibor pulit kirang penlong ye jing tokit halor gani ka jingjia naga benta ban yo kem yo teu nongnya jong ka trok ya kamet ka badang sa jong ka long kemi la penkit no shanongpo civil hospital naga benta ban pendep ye jingdon kam ki bakat kum ki kindon an haswa ban IT pat ya kamet shikiba haying hasam